Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pi baro ikasubhai pi shi Khubor hakimat kimat. Nikon nisham ya pasha shi Khubor na Kylleng ki benta jong ka Jylla. Jin hadu arkanta kladon ka jing sakut ki kali ha shiteng ka surok ba daw ki shilong ka bajuja kha kha. Kenika jing sakut kali kala jaru ha ka Tarik Kyllalyngkot arasa apundrio ha ka por kumba lai bajino phaisngi tadadu ka por san baji janmien ha ka por bakinong trei kidang ti ya ka khando ha ka shnong mauli ka shnong ka badan marjan bat ka shnong lang kerdam. Kenika jing sakut ki kali ka balane daki kenta kala wanra jing eru yiki pat ba kat hadu ba kala penthut ya ka lit kawan ka jongki. Kawi ka ying jong ikong beri mai marbanyang ka badan ha ka shnong umlengka mission kala ingkong khat bat kani kala ja ha ka por san shipawa janmien ha ka Tarik Kyllalyngkot archa apundrio arngur ki brief kala do e la ka jong ka jing im ha ka bala kno ba kani ka jing ja kala ja na ka daw ka jing Pyrthei ya ki mau ban yo khlong ya udau yong na ka wi ka par ti deu yong bi an ha ka shnong thang sku ka badang hap ha east jan history kat kum ka Khubor bala yo lum la ya thu ba kani kala ja ha ka arphulai tri no pra archa apusan but hagani ke jingja bungut lamin saujur yaki bala klat no ampala setia bentip kerteng tat hado berpemi yakni ke Khubor yaki bala mensaw la suba baki diki mender na kari Bangladesh ki bala wan menteri bela but na ki video bala yo pediang lala ban saki yak jing pedung ding kamen kaphat ke jongki kabalang presbyterian retiang kabahap hapok report senot haka Tarik Kyllalyngkot arasa apunriu kala pli perda ya ka jingra khida nyop san snam nani ka platinum jubilee nado bala seng ya ka house nam shi hajar khnai spa san phoi la pli perda ya ka ni ka platinum jubilee daki pastor in charge jong ka balang katau pastor is makdo but pastor esm haringkat ka jinga dolang jogi temen basan ki khot committee balang but ki pai riunget jong ka balang presbyterian retiang da ka jingthmu ban kintiu ya ka kamjungo kai Pyrthei hari lum jaintia uwe urang ba ulashna pinmandur dakarel kabaningkong hakathan khnang ba kinongwan jungo kai kin yo lat man shong kai pengan yeuni uriu shampang atip kerteng kum uba martes langwar nagashnong mukhap hakabawla shna pinmandur yakarel kabalong ban shong briu tangkum ba laingun hakachaka jungo kai Pyrthei kabatip kum ka kupli holiday retreat kabadan hakashnong yauthmei kabahap hapok kalasken CNRD block west jandihis string ka gatekeepers Meghalaya chapter hapok jingalan jong pastor crosswell marbanyang kan pelong yak Meghalaya revival and healing festival arza punriu kaban sedang nado ka arpnyo Tarik hado ka life of Tarik Kyllalyngkot arza punriu hamaran dieng jabini kabadan harut ka national highway 30 hajan ka kurkalang sports complex bhoirumbong Prangur ki khna school ka Lorito Convent School Shillong kla shajit bandit shimanta hak international taekwondo winter camp kaban salong hakari South Korea kini gadi sin kaban kong ba ki khna ya le kai taekwondo na kini ka Jylla Meghalaya kin shajit bandit shimanta hakani krensan ya le kai bala pelong da ka Jeju Taekwondo Association kaban sedang nadu ka Tarik Kyllalyngkot bat kaban kun hadu ka khandru Tarik Kyllalyngkot araza apon rio Ki samla khasi ki batrei kum kinong ap pahara haga National Institute of Technology Meghalaya kabadan hakastong sora klapen pau ya ka jingsngu khia haba ka North Eastern Security Services kabala shimti ya ka kam pahara kla patha ya ki nong trei ba ki deben siu ya ka by registration khatsan hajar na ka banta ki batrei kum ki security but arpho hajar na ka banta ki babat ya ka post assistant security officer but supervisor ki nong trei ki ba pahara ha kani ka shlem puli kabadan haso ra kla kno ba ka North Eastern Security Services kabarang shushimti ya ka kam pahara ha ka Tarik Kyllalyngkot arza punriu kathmu beg anwanra da ki briu ki bana ba jong ka Jylla uba Pradeep kurba ubalong unong shna ya ka film khasi haling khabneng ula play pat ba ya ka 11th Jaffna International Cinema Festival kabala long ha ka live Tarik no opera arza pusan but ya ka film haling khabneng the Elysian Field lapen ipat baru hajafna Thiruvalluvar Cultural Center ka Mauit Land Owners Trader and Labour Association haka Tarik Kyllalyngkot aza punriu kala ujor how Deputy Commissioner ka West Khasi Hills uba garat LSN Dykes ban pinpau ya ka jing persha halor ka jing thmu jong ka Nongrem Hills Coke Factory
kabadan ha kashnong lam jau bat ka rembai coke factory kabadan ha uput sensha jong kashnong myangkan halor ka jingthmu ban thang ye ukuk ha ki artli ki jaka kibadan ha ka than mawet west kasi his history kaseng BJP kelapan syai ye kinong kenthop persya ye ka scheme kabaka sarkar pedeng kalawan rat thamai kabala tip kum ka Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajiva Mission Gramin ne kabade ka scheme kabla penkala na ka Mahatma National Rural Employment Guarantee Act ya kabala tip pat baru kum ka scheme shis pasngi mentapan ye bhashi Khubor na kaliki benta jongkari Kylleng Bishar Delhi High Court hakasngin kong kala pha da ka notice shaka Central Bureau of Investigation halok jingkerpat bala mudoi dau menteri rangba berim ka Bihar Ulalu Prasad Yadav ubat tunjuk ya ka hukum jong Kylleng Bishar beningkong kabala ptha ban thawi kendon ain persya ya u bar ki bahayeng sem jong u ha ka jersey bam sabshna hotel jong ka IRCTC we samla lot uba khatsan snem karta ulam min saljur na ki benta jong kejat ha ka step jong ka skin kong hadian bola kumyu halor ubam improvised explosive device yau bala keno bala tep hakhndo dakile no mois haka chaka khlau kabadan hapdeng kashnong lendra bat kashnong kochili haka district bijapur jongka Jylla Chhattisgarh armur ki brio kanthop ya ka we kanthei kala misaw haki artli ki jingthei bom ha Bishnupur district jongka Jylla Manipur haka skin kong lai thu ki he sarkar u meturong ba ka Andhra Pradesh u N Chandrababu Naidu haka skin kong ula ong ba ka Jylla kala yo se ka we par ka thong ba kong san na ka benta ka Atma Nirbhar Bharat da ka jingjob ban pintrikam ya ka jaka pinbha jong ka Hindustan Petroleum Corporation Limited Residue Upgrade Facility ha Visakhapatnam Refinery Shisni hadin ba ka menteri rang ba ka West Bengal ka Mamta Banerjee kala pinpaw ya ka jingsungkhya halor ka Special Intensive Revision jong ka thup kerteng kinong thap vote West Bengal Unang alam Kylleng Persya u Suvendu Adhikari haka sngingkong ulat ho show Chief Election Commissioner u Ganesh Kumar da ka bapenramjur ya ki jingkeno jong kanong alam ka Trinamool Congress Shravan sedang ke election shaka Brihan Mumbai Municipal Corporation ka Shiv Sena Udhav Balasaheb Thackeray haka sngingkong kalapenmi ya ka thup kerteng jong ki South Hongwat kinong alam election ki jongka haka ni ka thup kerteng kidon kinong alam Papau khmat jong parti ki bakunthum yau Udhav Thackeray u Aditya Thackeray bat ki nongalam barangba kum Sanjay Rawat bat ka Sushma Andhari ujumai ubajur sun point away magnitude ula pinkinyo ya ka Jylla Assam bat ki Jylla Bamarjan haka than chatela mi ngi haka step sinengkong haka por sawlala khat nyau mistem bat ya ka ni ka jingkinyo ujumai la yo sngauru wat shiki benta jong ka Jylla West Bengal bat ki benta khapu jongkari China bat kari Bangladesh u menturang ba ka Jylla Tamil Nadu MK Stalin unsa play ya ka benta beningkong jong ka program sam laptop ka sarkar Tamil Nadu ka bala ai kerteng ka Pyrthei ka don hakti jongpi ya ki shipau laktali ki laptop ansa sam shi ki samla puli college Kylleng ka Jylla kini par kilong ki Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei ka kunhun sinrop jong kiriu pat ba ha ka singin kong ka la pertashla ya ka United States pan persya ya ka jingkem ka sarkar Donald Trump ya u president ka Venezuela u Nicolas Maduro ya ka ni ka jing ki la pelong shabar ka yeng trikam jong ka US embassy ka badan hasiol u president jong ka America Donald Trump ula maham ya ka Iran ba kamde ban penon kam da ka bor persya ye kinong ki bat ongru ba ka America kan petngor bha ya ka ni ka jingja bat kan sa ai ka jubab ka bating lada ki borsen sha jong ka Iran ki sedang pansiat penyam wat ikiriu pai ba u president jong ka America Donald Trump la maham ting ya ka Cuba ya ka Colombia bat ya ka Mexico da ka ba ong ba ka jingesha jong ka America kla nang stang bat ki sarkar jong ki da ka ba keno ba ki dei kiri ki berangti bat penya yo ya ka jing khai drugs bat wanra ya ka jing bom shong sup hakathan bat la maham ru ka sarkar America laong ba kalakre banle lada ka jinglong jingman bamenta kim kala satya u president jong ka America Donald Trump ulaong ba ka jingate asaskular ban pinkut no ya ka thma hapdeng ka Russia ba ka Ukraine kala ban urlong no kham kloi da ka bakdo ba ka jingyam kala nangkiu na baro arliang pat pinpau shushu ba ka jing ha ka liang ka yo ka kot ha Moscow kala sedang trikam
Kipat ba kila pelong ya kajing ki haki benta jong ka landi kotal kabadan haka khabar patun khwa jong ka Pakistan bandawa bade ben pelino mardor ya uput usam jong ka torkham ong kilat patai Khubor jong ka than haka singin kong ka Bangladesh Nationalist Party kala penbena bau acting chairman jong ka Tarik Rahman unsa shimti ya ka kam kum chairman jong ka party hapo ki khindat ski ki bansawan lai thuk lat patai Khubor jong ka nikari Menteri Nak Kambari Jongkari India USG Shankar ulalai bencengo ya ka jingpen inam ha Paris kabala aikerteng sekwi sedram woven stories bala pelong hapdeng ke India ka France benpen I ya ka pateng jong ka India haga kam shnajan berbawandra ya ka jingede ka baklan haga culture hapdeng ki art likiri kaseng yada ya ka hok long brio man brio haga singin kong kala pentip halor ka jing syara bor jong Kyllalyngkot ki rio pat ba balush bakentup yaki arngut ki shipara da ka bakeno ba ki badan kiti hakani ka kamrunar ki ki shipai jong ka Pakistan tikitu kilong ki Khubor hakimat kimat mantasni Khublei